ini ide priti thapa tingi de naka fashion industry mo tingi wan hang ni naka benta hakani kasngi naka benta ban pentip chapi ba kani ka northeast international fashion week ban salong hapo assam henry ba ngin sa pelong pa ka audition hapo meghalaya mo kan sadon ka don ka de ka northeast barok away tang ba rocky state kin sa shimbenta kani ka platform te mangi pada ngiwan ban promote ya kani ka show ha kani ka jala jongi nakadaw ba kadi ka way naka platform ka ba la pa mo kaban ajing mentoy shibon ya kini ki kena jongi ma ki badon interest ha kani ka modeling field but ka way ru kadi ka fashion show ka ba ha ka ba ki way pada ki international but ki national models ki ba kum na Mumbai ba na Sri Lanka ba na Delhi ba ni ki way de ki jakama ki wan ban chimbenta te kadi ka way ka ba kongsan ba lada kini ki kena jongi kin chimbenta long ba kin yo pada ban explore ya lade ba umde ba kin sakut tang ka stage jongi ma kin yo pat kala ru ba kin pai kin chimbenta sa ki way long ba ki way ru kin tip ba ki kena jongi ru ki kila ban shimbenta te kadai na ka way ka platform ka badon kam chisha long ba ikwa ba ki kena jongi kin shimbenta bat ka audition kan sulong ha shulong club ha ka 27tarik mentau benai te kadai ru umde tang na ka benta ki kena ka way ka ba kham comment pat dia kadai ba ki mrs ki teens ki khulung ba ki shinrang ru kumjo te kila ban shimbenta kam don kan ka height criteria na ka benta ki teens long kila ban shimbenta te tang kata hin na kalyang chonga kumbanga ong ba kadai nak benta ki teens bat ki mrs ki kids ru kumju ba nam ta ki shinrang te nak benta ki teens kam don kanu ka high requirement ma kumbangi ong ka kila ban shim benta te ki khlung rungim don ka high requirement te nak benta ki mrs ki miss pada kadai 53 above ka height te man nak benta ki shinrang pada ngila kam penduna ka height ningkong kadai 57 te menta pada ngishim tang 55 above kata hebat ikan ni ka show kadai ka balong try ba founder da Prashant Ghosh iden Assam te Prashant Ghosh ide way na ki designer ba di choreographer kum jo ibala slam ha ila shimbenta ka ni ka fashion industry na do ka usnem khandai spa khandai pusau te ide way na ki senior mo but ni comment ba ila terwa yang ni kum kani kalad ba ikwa ba ki shillong ru kan long audition ba in ai benta na ka benta ki khna jong i ru bakin wan ban shimbenta ka show jong i